Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basngambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka wei ka long yeng kalamat ya ka jingdu ka bakrau hadien baka yeng ka bagsyong kisa kalasya bamdu ha ki thliding ki balaklang jur ha ka sinong Sohmynting West Jingjia Hills District ha ka khatsautrik unailor arajar apsan ka jingplu jong ka ni ka yeng ka dei ka bala long trai da ka kong subu pertu kalaja ha ka por arsiteng lani laibeji no phaisi bat la subajur ba ka jingplu jong ka ni ka yeng ka dei na ka daw ka jingthot jong ka pording ha kani ka Jingjia borok ki jingdon jing em hapo yeng kila kala de pilot tang ba omshim ladon kono kono ka Jingjia ka basosi ne ka jing mansau ya ki brio